ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau ka jingnang ak jong giting shop bat ki puran na ka film Skap the brother of Skap ka badang peni pat ba mentaha Bijou cinema kala kring hadu kata katai ki pat ba ki Bijou a jing kersan ya ki film khasi penar ya kanela saki da ka jingwan poi jong ki pat ba Naduh ka shnong riangdu Nongpoh bat nakiwe pat ki jaka ki bajangai shanong ba sholong ban Peit ya kani ka film ka ba pin yap ler yap ang ya baro ki bala saki ya kani ka film Naduh basjang hadu ka bakut jong kani ka film ondala mi na po cinema hall ki pat ba ki ong la jalur ki jing thaj ki jing kata khli jong ki baro bat ki da hun jrot ka jing thrang jong ki banda plut por hakalinti ka bajangai ki pat ba ki abet e yo Skap ubay srim Naduh ka renyeng ka dur hadu ka rukom ak bat ka rukom kren jong ki babun na ki ba Peit ya kani ka film ki ong ba ki kan mau yo Skap onda ki Peit ya kani ka film bat ki da yo I bet thek kum ba ki dei shipara shisha Skill tenat sibun ba ila ak film comedy kamtam kumangaling nga babun kamha kalong ba Iris ya ke Jabieng juga ba ba kape ila film na so ko ru skill tenat ba yon kide hoi ha ba ila chiki we ki jaga ba film comedy hentai yon kide do katang ya hawan biar juga kakam dia mentaba nga snow like tu hadin ba pura istiyo labun kam begini kita yang dibubut kamha singa so relax way lagi apa kayo ba tiba pe ketika di kumtang akan pat ya kiwei ru aba kidon hapteng kicingpun kam nei ban pelak kuan kenang ban pe ikene ka film nang ba kinyo ban relax ni de ban kam penjajai kata ke Jabieng ban yo kata kalat ban hamtam ka dong kicing relax kan ya nak kicing pe jing khia ro hamtam ba la lagi pun kam pelat dia bang ro ting aba Iwan Peit kunci kalau ba happen sekarang kita mesti melihat ban support ru ini macam tadi kita aktor sometimes ipara juga apa ibala akun kita kasih hasil sarang ru bangalong ya itu jadi lucu ha ka komedi ru ka biang hi bagi love story ke biang hi itu film ru tanpa kasih jadi ban ya cakamat kamar bun ke nak kita hai kasih jadi bos just laki usah kan hak yang film kasih dengan itu yang kini dia aktor kamtam kita dot sab kita kasih jadi bagi story yang lagi bantu hai kini film industry nang bagi kasih jadi ro in yo ban kiu kita kerjaan ke bagi ban lebih aktor